Lektor Khar Unangwan RTI Papaw Hapo Gajila Ulawan Ai Jingkirshan Ya Uba Marshall Biam Uba Pelang Ya Kajing Syatan Halat Rimbai Doa Bakran Jikilat Patai Kupor Uba Lektor Ula Benjur Ikibor District Ke Izyan Tehil Bikim Ailat Berkila Penit Jubor Ya Marshall Biam Napoh Compound DC Man Pelang Ya Kajing Syatan Na Kebenta Ban Play Doyong Ilawan kabantai mensim ya liu samlarang ba ubadon kata mensim ban yakun na kabenta kaim kayak na kabenta ka jakpo jong ikipat ba hapo jong ka jelai bro kowe ki liwan ban ai mensim yu pada kaju boro ngakot ngawer ya boro kipat ba ki badon haboro ka jelami khalia bas ngobha nadu khasi jaintia ngakarpat ipi ban ngobha ban wan ya donlang namar kani gade katma jong kayo kakot jong iki ba namar ngitip ba udah yok hi udah botlom jong kayo kakot hapo ka jala ga jongi tingis ni penpawi ka jeng skusi mar bablei ka sarkar hi kala persang ban yuroj ya ka hok ka jongi de halor jong kata kanong rim ga jing yakhi jong i ni samlarang ba ibak marchal kamde ga jing yakhi tang nak benta kajing yakhi nak benta kajing mentoy la de sibat handai kani kajing mentoy na benta kipai bak bat ya kajelai brok kowe ni penpaw kajing sausi namar ngi i hakilat pathai kubor ba kibor district jong ke Eastern Hill hi ki persang bantu jubor ya ka hok jong i kipai bak namar kat kum ka constitution jong kari India ha ka artikel ka bakhat khendai bracket 1A bat artikel kabakat kendai 1 bracket A B kapen pau bat ka ai hangi kajing lai loi na kabenta bangin penlong ya kajing yakhi kabajai namar ngidawa ya kahok henry kani kapenlong ba udisi hi kabor district kim syam la ailat ki persang ban yuroj ya kahok kajungi tegani kajing lek ben ka sarkar yangi kamtam ka sarkar ka sarkar NPP ka balam khmat ya ka sarkar jingi kani kajing le jong kani ka sarkar kapen bitar bat kapen ngausi yangi kipat ba handai ha kani ka por ka kren da ka basai bat ngakot ngawer ya baro kipat ba ki badon hakpo jong ka jala ka jingi ngeu bha bandon bentalang bat ngi namar kani kadai ka jakpo ka jingi lada udau yong udang peteng ban khang ngi ngimtip ba lano nyin yak thangan no namar bablei baro kat sabangi pai udeu yong hi udei uwe na gibenta kibakong sanbha na kabenta jungi hipai ba tekan sapoi ka por lada ka sarkar hi kale menti bat kam pet ya kani ka jing diman ka bahok ka jungi re kan sapoi ka por ba upai ba hi upeni da ka jing bitar mentangi dang penlong ka jing yaki da ka bajai henre kan sapoi ka por bangin mi pai ba na kabenta ban yakun ya kita ki bor district kiba lebor bat kiba persang ban penduk ban ya kahok ke jongi ki pai ba nomor balai kim sya balai kiting balai kim ailat ban penlong ya kata kajing yakhi marba balai klem pendon kam ya kita kitiar kiba penlong kiba wanra jing mensau klem penlong ya kajing huri hura hendai kani kadai kajing penlong kajing yakhi ka bajai na ka benta ka jakpo ki jongi bat hang ni runga benjur ya kinong mi khmat ki jongi marba kinong mi khmat hi bun sin ki kulari yangi ki pai ba na ka benta ban pliu doyong baro ki political party ki ngila persang bat ngila yo sngo ba ka jingkular ka jong ki ha ka por election kadai ka jingkular ka ba penbi yangi ki pai ba ki ong ba penjob ya ka party jong ngin pliu do yong ngila persang kum ki pai ba ngila jit ya ki bakin long kita ginong tawan ban yada ya ka hok jong ki pai ba henry pausi kini ki politician mo ki shet syukur yangi rekani kala dai ka por yangi kum ki pai ba jong ka district hamtam bangin yalak persya ya kani ka sarkar mar kani ka jing thok ka jing sukor jong ka sarkar nimla su ban priang kum gi pai ba khamtam hapo kani ka Eastern Hill district jongi hibro kowe nimla su ban priang bat nga krensha yang ni lada unong mi khmat khamtam ya kinong mi khmat ki badai na po jaintia bun sin ki penbit yang gi pai ba da kita ki development repair henrai balai ki khang ya ka jakpo jongi ki pai ba tigani ka jingle bat ka jing penbi jong kinong mi khmat ngimla suban priang ngong lada pidon sisa kata ka jing kitle kadai ka kamram jong kinong mi khmat
ban yalam yang iupat ba hakmat sekretariat bangin penlong ya kata gajing ki gajongi marwa bun sin ngele iwat umakramen selaru ula persang ban keren ya kan ikamat tang leng bagi la patai kubor ngiyong bala daw don sisa kata gajing klik kala dai no kapor ban yalam yang ikipat ba bangin pelong ya gajing ki marwa bele ngila jit ya pi ngila jit ya ki bakin ya sai ya dah yang i hendrai bakin ya sai yang i tang leng bagi kot kubor kata ngas bangin la ban pediang kum kipat ba te kala dai kapor yang i ba nyin yalap persya ya kum kini kiriu thok kiriu syukur kinong penbit kala dai no kapor yang i banlong bangin long syai hendrai ngakarpat ru ya ka ju ka sarkar ka ju kapor ba lada pi don sisa kata ka jingkit klik pleno yo dewyong menta namar nyimla syu ban ap kum kipat ba lada pi nang yai le bor yang i kipat ba nyimban si ban pen i kata ka bor kata ka jing bitar ka jongi te hang ding akren ka basai ba namar kani ka de ka por ya ki political party ki ba per bakin yalap bakin puan penbit yang i kipat ba hendrai ngaong hapi ba lada pimla ban pli yo dowyong kan sapoi ka por bangin pen i kata ka jing bitar hakata pin saya i ka ei ba upat ba ulak ban le nak benta ka jongpi te lada pidon ka jingit kli le mardor bat le kloy ai no ya kani ka kamram ka ba ngilak ban im jakpo mangilak ban yo kamai namar ka puli ka puti ka lahir kayo ka kot ka lahir nado ka jingpang ka jing stom lada ngimdon pisa lada ngimdon kata ka kamai ka kaji ngimla su ban le ei te kani ka por ba kala dai yang i kum ki pai ba sngoba kum ki pai ba ngakerpat ipi sngoba ban yawan namar kani ka dai ka jinge kun na ka benta jong borok ka than banam ta jong borok ka stit hi borok we tengah kerpat ipi ban yadon bentalang bat kala dai ru ka por bangin pin i ya kata ka lenti ka bor jong i kum ki pai ba te ngin sa kala dai no ka por bangin pelong kata ka jingya teli bangin don kata ka jingya teli ya ka bor distrik lada kile persya ngi ki pai ba ngin ban si ngi hak ban le ei na ka benta ki bor distrik ki ba le persya ngi namar ngi klem le ya kata ka huri hura ngi le kat kum ka konstitusi jong kari India ka konstitusi jong kari India ka ahai ngi ka hok ban kran lai loi ban dawa ya kata ka hok ka jongi hendrai ka bor distrik kala persyang ban le don bor hendrai ngi kum ki pai ba ngila dai ban ya teli ban peni ya kata ka bor jongi namar ngidon ka bor ban pensyong suki ngidon ro ka bor ban penhiar suki lada ukon rat udon si saya ka jingit klik udai ban hiar suki nok lada umlak ban pleo doyong